Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka Pynsangeh ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Hadien ka Operation Sindoor ke India ka habban Pynsangeh Kyrkieh. Haduh arspa Tylli Liengsuin nakikat prat likikat Liengsuin namal bakamlong ka basingan ki nolait nawan yo baka Pakistan ka kuput ki Liengsuin besyong ki rupat ba. Ki Liengsuin ki bala Pynsangeh syuai ke jenis jongki ki kinthop ya ki Air India, ki Indigo, SpiceJet, Air India Express, ka Akasa Air baki wepat ki Liengsuin ki Banabari. Ki Liengsuin ki bala Pynsangeh syuai ki kinthop ya ki kat Liengsuin ki Bana Srinagar, Leh, Jammu, Amritsar, Pathankot, Chandigarh, Jodhpur, Jaisalmer, Shimla, Dharamshala, Jamnagar, berkumjuru nakikat Liengsuin ki bedan hagit han jite bathan sepni jong ke India. Tang ke Indigo Marway kala Pynsangeh Haduh shispa and represently ki Liengsuin ki bajulit tang hapori India la jong bakan ki jing Pynsangeh jong ka kande Haduh ka shpotre ku jemang tat Haduh bandami dak wepat ki jing bana. Kidan rukat tu kan Tylli ki kat Liengsuin ki bala kurup no shua shipor dak shipai Air Force namar ke jing dan kam jongki.